Ka Instagram kala long ka wei kalat ba kong san ban pin ya so bhat ki ba eat ba thon Jongphi ki ba haying ha sem bat ki parlong ka long ru kalat ban pin pau ye ki sap ki phong ba pher bat ru ban tip ki wei de ki la jing tip bat mai Henry kat ba ka Instagram ka dang pau nam ki jingma bat ki Jingshah berngem ba pher ki la nang jia te ban like ki ne ki jingma ba Jingshah berngem nya ka Instagram Jongphi bat ba kan long ka ba shingan ka long ka ba kong san ban pin trikam ye ki la jing ya da ki ba khlain Henry ki par kita ki la jing ya da ki bangi ran kam ban le ki la jing ya da ki ba khlain ki bangi la ban le ki long ba ngin bu ye ki password ki ba khlain bat ka jing pin shisha ka ba arban ta la ne ka two steps verification ka password ka ba khlain bat ka bakar pang ka de ka binta baning kong e ban ya da na ka jing ma ki ba ya dei bat ka account Instagram Jongphi kiar na ka jing bu ye ki password ki ba suk bat ban shum dur ne tharai kum ki tarik sika ne ki kerteng Jongphi Pendan kami ki password ki bakhlain bat ki bajenjar ban tip. Ban kam shingan shu pentre kam ya ka jingpin shisha ka ba arban ta la ne ka two steps verification. Ka ne ka don kam ya code number bala pha sha ka phone Jongphi na lor ka password Jongphi ha ka por ba pi log in ha ki wei pat ki mobile ne ki phone. Ki wei pat ki boit ban ya da ye ka account Instagram Jongphi ka dei ba ni dei ban long ki bahu share ban ai bor ki wei pat ki apps. Bat ngim dei ban ya sam ki password bat ki brew ki bomla ban shania. Namar ka ne ka la ban ai lat ye ki wei ki nong Lehtuh ban pin ya ka Instagram account Jongphi ban kham shingan shushu dei ban weng no la ne log out ye ki Instagram account Jongphi na ki wei pat ki phone la ne ki mobile ki ba phiju log in